Eucharistic Bakhuid, tongin Trai, Nagabinda Bakhuid Basai Moit, Wan Suk Lindo Moplang, Rishalang Lindo Moplang, Bandrilang Lindo Moplang, but Krau Kupar Lindo Moplang, Barake Yaga Sngi ka Jungi Bau Trai in Karku Kardo Yakaniki Ingase. Tuairu Nagabinda moonshine nongindri when you are catching go chinkia. Right, so mas Bakhuid nomor Laispa Lepupra. Laispa Lepupra. Wan baroku en men ko para. Wan yaro jing is neighbor jing pa. Ga jing I klem jing star klem jing ku. Jong u trai u bam ju ku. Ngan yai rwai yai gen ud ya u trai. Rai kam ba unang le klem wai. Na sudaya Maria umudur. Sngio se kaperte yaki klor. Wan barogo en men ko para. Wan yaro jing is neighbor jing ba. Ga jing I klem jing stan klem jing good. Jong u trai u bam ju good. Kohimen ko para haganiga step tongin skongu yau jisu Nagabinda ka jingdon jungu kamdami haganiga sngi utrai basau jonga ayam advent hakabangi pin krai Nagabinda ka sngi ka jungu aiba unankar ko kardo yaki jing dumu jungi barro unam pin koi pin kya ki ba pangi ba shitam unankar kut yangi daga snamba kardor ka jungu haka kerteng oppa baru kon baru mensim Bakhuid ka jinga e jungo Trai jungi u Jesus Christ but ka jingi jungo blai lem but ka jinga sulak jungo men siem Bakhuid kindon rengka but pi barro ko himen ko para tongin sangesh por ban kuslai halaga donur ka men siem jungi halor ki por baro ngimshim la itu ya Jesus ka jingim jungi halor ki por baro ngimshim la ra ya Jesus ha ki himen ki para jungi tongin sosi halaki pop baro ki bangila le persha ya ka sain dur ka jongo jisu le se da ka tin ka tilich da ka jing khwa jongi da ka jing modur jongi ngila le pop persha ya jisu par ngila pen sosi ya u pen sosi ya ki para brio tongin angkar padia jisu pen kantang yangi pen kuit yangi knampa ka jim pen krai jongi naga binta ka sungi burom Christmas kalong ka ba seiso Jisu be eat map yangi sait kud yangi nakinigi pop barro kiba ngilale nga pala au blay badon bor barro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e daki jim parka daki tir daki kam daki jingle klet daka jingle pala janga
daka jingle palat jonga, daka jingle palat bakrau jonga, namar kata ngakarpat ya Maria Bakhuid, kabayaisa katiisuti, ya kiangel bat kirikuid, bat ya pi ko himen ko para, bentuwai nagabinta jonga, hau Trai ublay jongi. Ublay badon bor baro nisane yangi, barandala mapi ki pop jongi, unyalam yangi shaga jingim bam jukut. Amen. Trai kindred go blay isneyangi. Trai kindred go blay isneyangi. Kindrat go blay isneyangi Christo go Christo go yong penim jongi penim yangi. To ngin nia duwai. Ngi duwai nagabinta barakijing dumushi me jongi. Ngi duwai nagabinta ka jing duwai baro kabangi perlong kam dame haganiga janmit kat bangi perlong ya ka jing kamen bakrau Bible Convention ben pinkre naga binta ka sngi ka jungu Chris babun ngot kin sayoshim menta bakin yo mart ya ka jingit ka jingkarko ka jingkoi jingkia met ban men siem. Koblay mame habame yo ya ukun benriu ubalahab shaga jingiap melamon ban sispa yawu daka jingwan jungukun balaka maraway jame to ay ngikar part bakito ki bapla daka jingriu balay bas ngewarit ya ka jingwan longdo jungu kin longru ki babit dor ban don lembadu unong sispa junki uba im bad sensha renka badme haka jingalang kawejung men siem Bakhuid ublay genom la genom. Amen. Jing pulih na kitab umika na itu lupa. Utrai ongkum ni mapa ko Bethlehem Ephrata, mapa kabarit bandon hapreng kijai Juda, napa ulmi nakapanta junga utaw banlong unang sensyar halor ke Israel. Uba katamay jung u kadei namen barim, kapa nadu hendai gulong, kumtaun ino yaki, hadu kata kapor bakata kapasukha kalakha, te hangta kibarang sa na kipara jung u kinsawan pai sya kikhuan Israel. Te unsa yeng bad unsa sensyar yala kipain hakapor jung Trai. Hakajing kraw kerteng Trai blay jung u. Bad kinsa im da kajing singain. Na bamenta unsa long ubakraw na baro sitelup kapertei. Bad une unsa long kajing suk. Kaktiin Trai Isungu yau play. Naga Psalm Prapo nomor Nyospa Nrupusat. Nyospa Nrupusat. Yen Trai kita kat arlai kat sakat san kat prat kendai. Ablay Trai kendra tu pen kai patyangi pen pula kakwat and penim yangi
kendran tu pen pai padyangi pen pula gakmat en penim yangi pai pat ku blengi kerpat tuk mina bleng ruding wan jo wan dayu telong bakti jong mek balatun able trai kendran tu pen pai padyangi pen pula gakmat en penim yangi lupan mehi melaji latang larat laket no lo say kak tiban penklan bayo payun yap no able trai kendran tu pen pai padyangi pen pula gakmat en penim yangi atrai pen kim yangi bangin am klechu yame ku play pen pai padyangi pen iyen penim yangi able trai kendran tu pen pai padyangi pen pula gakmat en penim yangi. Kacing pule na kishti shaki Hebrew kalnong ka basipeu kat khot ka basan ter hado isipeu ko para haba ukris ulawan shakani ka perthei ula ong ya kicing nya bat kicing terwa mem shem lamon henrei melapen kre ya kamet na ka benta chunga ya kicing angu thang bat kicing nya sajpop mem shem la sngo bha ti ngala ong ha khami ngalawan banle ya kamon chongmi ko blei kumba la tho shapang chonga ha ka kitab haba u ong hangni mem shem lamon lemnes ngobha ya kicing kinya pat kicing terwa kicing aingu thang pat kicing kinya sajpom ya kini le terwa katkum ka an nang ta pat ula ong ha khami ngalawan banle ya kamon chongmi uwing no ya ka banengkong khanang ban seng ya ka baar bada kata kamon lapen kho chingi da ka chingnya ya kamet uchi sukris tang shi sin bat shi junom kaktin jong trai Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngalong kasyakri jong utrai, dokan long hanga kat kumba pila ong hanga. Hallelujah, hallelujah. Utrai undon rengkad bat pi Rengkad bat piro. kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kumulukas Kaburam hame katrai. haki to kisni kamaria kalayang bat kalalek bak sharilum shagashnong ha juda bat kalarum ha kaying usakaria bat kala ay kuble ya ka Elizabeth habaka Elizabeth kala yosngo ya ka jing kuble ka Maria iklung hak po jongka ila kenji bat ka Elizabeth kala dap daw mensiyam Bakhuid bat kala perta daga sur bajam la kerku ya pi na padengi kende bala kerku ya uso jongka po jompi hato ngade ka bakat ka kemi utrai kanda wan jingo yanga neba hakami haba ka sur ka jingko blay jompi
kasawa hagis kor jonga ikulung hak po jonga ila kenji daka jingkemen but suk kata kabalange bakandon jing pinurlong ya kata kabalakren haka na utrai ka gospel jong utrai Kajingara ya make a grace. Kohimen ko para bayid hautrai Jesus Christ ki jimpule mintakasngi ki kadau yangi syapang ka jingim badu Chris bad haba ngistang ban im badu Chris ujisu shimdi pura ya ka jingim jongi ka jinglong jongi ka lawai jongi ki jingjinjar jongi ya ki pop jongi bad niosngo haba ka Maria teizoti kalastang ban im bad ujisu ka jingim jonga kalastang ban kala bad ha nadu ka por ba kalas ngotu ba ujisu la sengkun ha po jonga kalastang ban long ka kendai ka ba perkat ya kiwei ka ba perkat lem ya kiwei ka ba perkat sani ya ga jingdon kam jengkiwei kalastang ban mare syakarilum banayu jisu ya kiwei badon kam jisu ka jingdon badu jisu bad ka jinglong jongu jisu kalong ban pin Sngi ya kiwei ban pin dengan ya kiwei ka Maria teisoti haba kalas ngautu bakala yo ya ka bor jongu mensiam Bakhuid halo jonga bad kala pun ya jisu hapo jonga kam shimla shongkop haying pinban kala kerlalong missionary kala kerlalong nongyalap kala kerlalong nongyarap kala kerlalong kaba isine ya kiwai bad kala ra ya kata ka kubor kala ra kata ka bor kala ra kata ka jinga jongu jisu shah ka yinga sem badon kam ya ka jingi jongu jisu bad ka Maria teisoti ka hikai yangi balong ki ba pei saudong ya ki brio badon kam ya ka jingi jongu Chris ka jing wan jisu ha ka jingim jongi kadai ban pelong yangi balong ki missionary kanlong mat balong ki nongyarap ya ki wei balong ki basnaulem ya ki wei omde balong ki bakenos niu ya ki wei omde balong batarais niu ya ki wei omde balong ki bapikuin ya la dei bad niosngo habaka Maria teisuti kala lei jingo ya ki yinga sem jonka Elizabeth kala lei kumno ki ba ya jisu ya kiwe ki ba pediang ya jisu haka jingim jonki bad haba ki bru ki van jingo yangi ngile kumno haka jingim jongi lese ngilong ki bru ba lei jingo ya kiwe lese ngile jingo ya ki ying jongi ba yir ba toin jongi bonsin kata ka jingle jingo jongi lese ngira ya ki jingais ngobha ya ki ladangi lei jingo ya ki ba kam temen ladangi lei jingo ya ki ba pangi ba shitom ngira ayu rengkat badni ngira ya ki jingais ngobha ngi karan khana badki ngi pintengen ya ki ngi pinsngain ya ki ngi ai men siem ya ki haba ka Maria teisoti kala lei jingo ya ka Elizabeth kala snow kumen lese don haka jingim jongi lese don haka jinglong jongi bonsin ngiru ngi le haka ne kadur lese don haka jingim jongi bonsin ngi im kalam das novuto yaka jingidu Chris lese don di por haka jingim jongi bonsin ngimju jingo yakivai don ga por haka jingim jongi lese haba kiwe ki wan jingo yangi lese ngi kunyum berjaya ki lese ngi peit ia ki jingduna jongita ki ba wan jingo yangi lese don ki ingasem ki bam tre ban pediang wad ya ki ba yid ba toin jongki ban wan jingo yaki lese don bon ki brio ba kunyum persha ya ki ba yid ba toin wad haba ki wan jingo yaki da ka ba ong bale pila slem banwan bale pimju kinmao yangi don bon sin ngi don hala ki jongki jinglong henry hangne ka Elizabeth
wat lada ka Maria teisoti lesi kala lei jingo ya ka hadin bun snem ka Elizabeth kala dap da ka jingkamen ngim yosno na ka shindur janga Elizabeth kano ka kendin bat tad buram ngim yosno kano ka kendin sniu na ka shindur janga Elizabeth henre ka Elizabeth ka dap da ka jingkamen namar ka Maria teisoti kalong ka kendai ka banang banai tang ujisu yekive ka Maria teisoti kalong ka kendai kanang ban pensule yekive da umensiam Bakhuid tang ki briu badon ujisu hapo jongki tang ki briu badon umensiam Bakhuid hapo jongki kilaban penkamen yekive da ka ba pinyo ka ba yarap yekiru benyo umensiam Bakhuid haga jingim jongki Bad ka Elizabeth ka kalalong ka kende bas bun mensiam. Haba ka layopediang ya ka jingit na ujisu ka kalalong ka kende ka bapet ya ka jimba jongkiwei. Ka pet ya ka jinglong jongobale. Kala puson ya ka jinglong jongabaneng. Bad kalastang ban duwai yaro ya ka Maria teisoti. But kala aingu ya ubale nagabinda ka jington ka Elizabeth ka yomad ubale ka yomad mensiam Bakhuid but kala nadu ka por pilai kuble yanga ngasno ka ere ka e ka ba kerpang ka jingim janga kibriu ki ba imba ubale kibriu ki im da ka sur jongo ubale kibriu ki ba jan ba ubale kilaban snawutu ya ka jingdon jongu bele haki marjan marpa jongi kibriu ki ba imba do bele kilaban shempang ya ka jingdon jongu jisu bado mensiam Bakhuid haki briu ki van jingo yangi ko himmen ko para haki inga sem jongi don bun ki briu ki van jingo yangi don ki briu ki van jingo yangi ban yakendo yangi ban kran kana yangi don ki briu ki van jingo yangi lese ban yarap kam yangi don ki briu ki van jingo yangi ban Trai haying jongi don ki briu ki van jingo yangi ban yatir ban yadi yakite yaki marki mata don ki briu ki ba van jingo yangi ban panjing yarap nangi khato man ki briu ki ba van jingo yangi ki yomad ya jisu ne emna ka jingim jongi ngi lay jingo ya bon ki briu ngi lay sheyo ngi lay ki kam office ngi lay ban tir jing tir ngi lay ki yin jongi marjan kato ngi lani em banayu jisu ya ki briu ko himmen ko para mal la ki jingle jingo jongi kade ban pen kala ya ka jingim jongi vei kamdame kadbangi imbadu krisa ka jingim jongi kata ka jingdon jongu jisu hapo jongi kade ban ai mensiam ya ki briu habangi ra ya ki kullum habangi yakendo ki briu habangi trengi katabat ki briu habangi kran kana bat ki briu habangi shonkali habangi lei jingle ko himmen ko para ngide banai ya jisu ya ki briu kumba ka Maria teisoti kala ayu jisu ya ka Elizabeth bat ki ingasem kata ki ingasem ka dap da ka jinga e nadu ka por ka Maria teisoti kala lei jingo ya ka ha ka ju ka dur ko himmen ko para kadbangi penkre nagabinda ka sngi ka jungu Chris ngide bandon kane ka jingtrang bangindup long ki buri ba pintim ma ye ka jingim chongi don bon ki buri ki lei jingo ye kiwe ban lesniu ye kiwe lese don ki longu pa ki lei jingo ye kiwe lese ban pindu jingkar men ye kiwe don ki longu mi ba lei jingo ye kiwe banam pinsausi ye kiwe lese don ki para samla ki lei jingo ye iwe pat ban pinjin jar pin ban ye kiwe lese don ki para samla ki lei ban god ye ki paralog jongi ban les new ye kiwe don bun jait ki jinglingo na ka liang jongi ka ba perlong ye kiwe ban yam don bun ki briu ki pinyam ye kiwe ha ka jakaban pin kamen ye kiwe
ladang ilong kikun kibaket ya ujisu ba ya ujisu haka jingim jongi ngim la shu ban pen sausi yano namar ujisu ushong usa hapo jongi ivei pa ivei khabangi don kane ke jing so tu haka jingim jongi ujisu ushong usa hapo jongi ngimla ban penjen jari yakivei ngimla ban kran thad burom yakivei ngimla ban pen sausi yakivei ngimla ban pen dingit yakivei lemba ka kran ki kana jongi lemba ka jinglong jongi lemba ka jingya de jongi ko himmen ko para minda kasngi kadbangi reke ya kane kasngi ban ken mau ya ka jingwan jongu jisu ban ngi puson shapanga jingle jingo jonga maria teisoti ya ka elizabeth ngi don kam ban pinpeit ya ka jingem jongi man ka christmas kade ben pen kala ya ka jingem jongi man ka jingso tu bau jisu don hapo jongi kade ben pende ma ya ka jingem jongi lada ngim yoma jingti mai mensiam lada ngim tre ben pen kala ya ka jinglong jongi kamin doishu bangi duai hau jisu kamin doishu bangi pen kre ben pediang ya jisu balengi pediang ya jisu banai mensiam ya kiwai balengi pediang ya jisu banai mensiam Bakhuid ya kiwai balengi duai haka mas Bakhuid kramba ujisu inshong usaha po jongi bangin long kum ujisu bat ki kran ki kana jongi ya ki jimpe jongi ya ki jingyus ngo jongi ya ka jinglong jongi baro kan yasrim badu jisu kramba ngin ya kershan lem iveya iveipat daka jingkoid daka bor jongu jisu ko himmen ko para hakane ka mas Bakhuid tongin duai na do ka tonut jisu perlong yangi ki kun ke bayarap markeliang ke bayisne ya ke we nangda ke baruai ya ke jingruai magnificat dab da ke jingido Chris jisu bait karku kardo yangi perlong yangi ru ki kun ke bajingo ya ke we perlong yangi ru ke bapediang ya ke bawanjingo yangi da ke jingspoon mensiam perlong yangi banai yame shaki himmen ki para jongi haki ingasem baki kimi ki pa ki himmen ki para ki kun ki ti baro kirlong ki baba ya ujisu haka jingkuid ban burom ya iveya veipat ban nyukor iveya iveipat namar hapo jongi baro ushong ujisu umensiam Bakhuid karku kardo ingi ko jisu pensle ingi ko jisu lemba kanegi Eucharistic Bakhuid en yaro yau Trai Jesus Christ. Junom la junom, amen. Ko himmen ko parato in playa ka jingeit ka jongi. Lai span repuwe. Gange du play padon bon. Rong taka bling bad
kane ka sngi utrai basau jangka advent tongin karpad ya jisu ban karku kardo yangi babaro mangi ngilongi baba ya jisu bat ngilongi ba jingo ya kiwe badu jisu Kajing doai ki rungai nam tau pa Bakhuid jungi ubishop jungi kilindo bat ki katekes bahaga jing Trai jungi ban ban em ya ki mensem ki dai ban shania lut tang hakabor bat kajing e ublai om hakajing klan brew to one here go Trai jisu to one here go Trai jisu nagam taga negan pe kristan jungi bakat ba ngidang penkre ya ka Christmas ngin penleu ya la ka jing tem ya u jisu nong pen em ba phala bala ai da ublai to one here go Trai jisu to one here go Trai jisu nagam tai wei pe wei nangi bangin nang scam mangasngi kumno ba habale ya kamon ublai kaya lamingi shagajing penim to one here go Trai jisu to one here go Trai jisu nagam tai ki kristan baro kiba penkre Christmas bakin sumar ba kata ka ba don kam yaki kalong ban yasuk no bat ublai lem bat upara brew to one here ko Trai jisu to one here go Trai jisu nagam tagi brew baro bakin dup riang ya ukres hagani kapor Christmas daga jingmen bat ka jing sungu to one here ko Trai jisu to one here go Trai jisu ablai ko pa Pediang ya kijing karpad barit jangi, but pen slate ya kijing tumu jangi baro. Kenapa? Ha kijing pen kare jangi naga binda ka Christmas. Ngin kerlalang ki kun ki baba ya me man ki jaka man ki briu ki bang ya kendu ha kijingim ha ki inga sem jangi. Ngi pan ya kene dau Chris utrai jangi. Amen. Berlaispa drupusau. Laispa drupusau. Toya duai ko himen ko para baga jingkinia janga ba jumpi kalong ka ba priang hun hau ublai upa ba don por ba ro To Trai pideng jingknya nagi ti jongpi laka mata ka jingro bat kurang teng jong kajimanto yengi bereka balang Bakhuid jong baro kawai da ka ba shania ha ka jing so sene jame ko Trai ngiwan pin kloi sha ka duan Bakhuid jame lempat ki jing terwa jongi kenapa lemba ka bor pin kuit janga jinga e jame en side kuit yengi da kinehi ki jimaya da ki ba ngiwan shakri yame da u Chris utrai jangim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bat piru. to kentiu ya la ki donot Ikan ki shau Trai. tongin aingu ya utrai ublai jangim Ka song hok bat katei. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blai badon por bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ ya ubakin jingkran baro jangi nongya tulupa kila ya tulupa shapang jangu ya uba ka kemi basoti kala ap kemi linti da ka jingi ba omla shempang uba ya ka jingwan jangu yanis baptist ula ruai badula kadau khaba uwan
ubala ai lupa hangi ban kemen haga jing maya jangga jingka ya u kenamba unshem yangi kiba sharai haga jing tuwai bat kiba kemen haga jing ya ro ya u bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkengel ki kes bat ki hima bat baru ki pait berlin bat ki bo jangga beneng ngirwai ya ga jingwai ya ro ya me bat ngi pen bana kalem sangem Bakhuid, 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 Trai. Musim dan baru bleki pai. Mengbat bertengki air wailan. Gajing ya rosanam. Usana syatrong tam. Kohimen ko para tongin duwai nagabinta ka jimpan slay jeng men siem Bakhuid ba dap dagaboro men siem Bakhuid ngila banaya ujisu yakiwe haka jingkaran kana haka jinglay jingo jengi haka jingya kendu yaki para priyo ay bangil lang shishaki kun ke baya surim ya ujisu haki yaki baro lemba ka jingwan hya jeng men siem Bakhuid halo jengi but halor ki jing tumu Bakhuid jengi halor kene ke jing terba Bakhuid dashisha melong Bakhuid ko trai katme jang ka jing Bakhuid barom namar ka tangi karpadi me to pen Bakhuid pen kantang yakini ke jing terwa jangi da ka bapa ya umen siem jame kum ga je halo jangki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jango trai jangi o Jesus Christ haga por baladino yavu badala ka mons ngoba ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu badang ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shim bat to bam na ka ne pi barro ne mar ka ne kalong ka medjanga ya ka ba naiti na ka benda jumpim haka ju keru kamendala le abam ulashim ya ka kuri badak baingu biang yame ulaya ka halage sentrain u ong to shim bat dina ka ne pi barro ne mar ka ne kalonga kuri janga snam janga jutam batti mai bat bam chikut ya ka ben pen mi naga binda jumpi bat naga binda ki babon naga binda ka jimma ap yeki pop to le ya ka ne ban ken mau yangam Kosnam bakardor jangu Chris to pen Bakhuid yangi to pen Bakhuid ikemen siem hadim pen Bakhuid pen koid pen kia yaki bapang gi bashitam yada yangi na ubamen na uksuid na ki kalam kajim maya jangka jinge Kata sin bangi bam dunia upu bangi dina kane kakuri ibenda kajing yap jong lego trai tada du menwan namar kata ngi ke pen menta ya ke jingia bat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo po jang ka jingim badia ka kuri jang ka jim penim
Ngida aingu aidem na mar melanyu yangi ki babit banyang hakama jamme pat ban shakri yame da ka bas nge verit ngi karpad yame bangi ki bayo binda hakamet pat asnam ukris ngin long ki bala pinyat li kawe da umensi yam Bakhuid takan mau ko Trai ya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parte pat penjana ya ka haka jingir rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvenu Bishop jangi but bahar ki lingdo bat kiriniam takan maulem roya ki himmen ki parash in rang bat kinde ki bela yoti ya da ka bakurmen ya ki jimmi pan badia bahar ki bela klat no ha ka jingis ne jamme topdiang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bahar ngi karpad yame barenka bat kamaria te soti Bakhuid ka kami jango bele u Joseph Bakudo kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid but baru ki Rikoid ki bela pensoba eme pateng la pateng ngil long ki babit benyo bin dalem ha ke jingim bam jikut but bangini ro but pindon boram eme da ukun jame u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kalong hame ublay upa badan bor haka jingelong kaway jungumen siyem Bakhuid barok kaburam bat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko parato ngin duwai kum bau Jisu lahi kayangi ni duwai nakabinda bahar ke jing don kam jangi ni duwai nakabinda bar ke jing tumu jangi ni duwai ru nakabinda ke jimpen kre jangi nakabinda ke ne Christmas Iduai na gabinda ki bapangi beshitam, iduai na gabinda ka parthe baro kawe bakandon ke jingsuk, iduai na gabinda ka Holy Redeemer Nivel Center, but baro ki kam jangka, baro ka ministry jangka, kam dame kadangila stang bentre, na gabinda ka neger dormitory but ka retreat hall, na gabinda ka retreat iduai babaro kanang iad bait iad rendi, da ka bor jangu Chris, da ka bor jangu mensiem Bakhuid. Kopa jangim ba habening kalong ka Bakhuid ka teng jame kanwan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindaw kumpa habening Trai yang iminta ka jimbam jangi ka bahala kasni batamap yang ikrengkang jangi kumbangi rungi map ikabeles niyo yangi badwa delam yang isya ka jimpan shoy henry ta polite yang ina ka basiniyo top light yang ingi karpat ko Trai na ka jingsiniyo baro Haga jing spoon jamme, to I jing sub jing sign hagis ngi jangi. Knamba daga jing erap ka jing isne jamme, ngi light barabo naka pop, but ngi yo jing eda naka jing jing jar barro. Kat bangi dang ap kime lendi ya ka jing karmen Bakhuid, but ka jing wan pa jung nom penim jangi u Jesus Christ. Amar ka chome ka long kaima, ka chome ka bor ka buram junom la junom. Ko Trai Jesus Christ me u bala ong haki apostol jamme, ka jing suk nga I happy, ka jing suk janga nga I happy. Wat pe di ki pop jangi, henry ya ka jing ay janga balang jamme, bad ha ka jing spoon jamme, to I haka ya ka jing suk, bad ka jing ya tali kaway katkum ka mon jamme, mame uba im bada basensya, junom la junom. Amen. Ka jing suk u Trai kandon, bara bo rengka bat pim, Rengkat bat piro. dap ta ka jing ido Christ tongin ya ingu markelia. Ko kun lang bro jang ublay me baki do ki pop ka pertay dus ngau se ne yangi ko kun lang bro jang ublay me baki do ki pop ka pertay Hakami ukun lambron janga play. Hakami bakit no kapop janga parte. Sakito ke bala kot shaka jing kawai jang ukun lambrot. Ko kendrat ngamlong besempok pamandrung po kaying jonga re suang tanah kaktin kaman sim jonga sakhiahi. Kamet palas nam jang please come here. Shaka jing
Ko trai Jesu ngis ngo yame ba mela wan long do long snam but mela shong sa hapo jungi melong Emmanuel melong Yahweh melong oblay ba penim yangi ko Jesu ba yid karko kardo yangi pen kantang yangi kejimut jempar kha jungi banginang yo kejimut ke Bakhuid inang yo ki kemat ke Bakhuid inyo ki skor ke Bakhuid inyo ya ki kam ke Bakhuid inyo ke mensim ke Bakhuid banjingo ya ki wei ben pediang ya ki bawan jingo yangi bandu piakendu yame hapdeng jungi iwei pa iwei karko kardoro ya ki bapang ki bashitam baro karko kardo ya ki batalot bor ki baduai rangat badni don bon gi me ipa id don gi kimi ki pa jungi don gi longomi longopa ki kon samla kinna ki bapang ki bashitam ki bamyo reke ya ka Christmas kumbareke ya ki wei don ki batia ha ki hospital Jesu kner lagati jamme halor baro ki batalot bor halor baro ki bapang bashitam halor baro ki kon ki basausi ai baga jing don jamme khakani kelipmat kana pen kaman yangi le jingo ya mallaki inga sem le jingo mallaki inga sem dawa ki ba pang ki bashitam ki nang ya bort mai halo junki hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia Dubai to ai baka jimpediang yaga sakrament jame kan pen klein yangi ko trai bangin longi babit ben late ya kendo ya unom penim daki kam ki babit dor haba uwan but bangin la banyo yaga bainong jongki bala kerku da ukris utrai jangim Amen. utrai undon ring ka bat pim blay badon bor baron karko yepi uppa barukon badumen sim Bakhuid Amen. yale suk ban pana ka kubar baba jong utrai da ka jingim ka jompi Isongo yau blay. Number lie. Penjagup neng ngasuin to pen slap you bao doa kendau pen bisa lung you nong penim ku try wat bitar ya kapo ku try wat mau jing na me ula poisha jingjon pen chao kup neng na suito pen slap you baho ku akendel pen bise lung nong penim Aburam hauk pa badukun tang man sim Bakhuid bawa ba maningkong kunci mentawat pada boy junam la junam amin. Yang roh Trai Yesus Kristus junam.